Kaei ka jingsahdien, ka jingsahdien ban ïakren ïa ka jingsahdien hi. To ka thaiñ ka Meghalaya ruh kam sahdien hi ra. Hynrei kaba sahdien ka dei ka jabieng. Namar u paidbah ngi da ka sorkar ka pynroi da ka ram ruh u thap kti. Phi pyrkhat sam sniang, sam sniang kane ka sorkar. Kiba leit training ban ïoh jingmyntoi na katu ka sam sniang da wad loan bapli shitom ba. Da ki wad loan, da ki wad jingïarap na wei na wei shitom. Da la mon ka sorkar ban ai ïa wam training ruh ka ai bad sniang bad syiar. Da kitu ki sniang kin ïap ne kin im, da kitu ki sniang ki syiar. Haba shu ïa ïoh lump sum to bym training ruh u ïoh. Tang kawei ka dawai syiar ruh ym tip u leit ïoh ïa kitu ki sniang. Dien ka jabieng te ym ong hi ra tang u nongkyndong hi. Da u nongsor ruh u dang ïabieng. La tip te ba utu u officer u bat ïa katu ka tnat. Mar shen shongthait na ka kam sorkar lane u shongthait khnang ban ïoh ïa la election. La tip hi te ba u bamsap ïa katu ka tnat ba u bat khyllem kitu ki jingtei, khyllem kitu kiei kiei. Hynrei ynda phi peit ïa ka meeting da kumba ïoh ïa social media, ka jingbun u nongleit ïalang te. Kiba kitu ruh ki dang sahdien ka jabieng. Hynrei tang shu bna, tang shu peit ïa kaba la dep jia ruh la tip te ba utu u briew te um long hi ra. Haba sahdien pat ka jabieng te da u ong kata ong pynbiej man ka san snem ruh sngewbang. Hynrei la dei ban sngewrem ong da dei ba sngewthuh te. Te ka jingïohi jong phi ka jingtreikam jong kane ka sorkar MDA ka long kumno, ka biang ne? Ka la fail nadong hadong. Pyrkhat phi shu da ka ram beit. U smart meter to. Phin ïakren smart meter ka dei ka skim ka sorkar India. Katba ha Meghalaya u ïa shna skim hi. Haba u dang upload na ka sorkar pdeng te. Uto u smart meter u ïoh pisa na ei ïa shna hi. Un leh hi u sorkar jylla. Phi i ban ong hi ïa kata ka rukom treikam u MLA ngin ym lah hi ra ban ong ei ei namar leh bha ruh u la leh bha hi, leh sniew ruh u la leh sniew hi. Te kiei kita ki jingleh bha bad kita ki jingleh sniew kiba phi ïohi jingduna kan kum u nongshong shnong kan. Ki bun hi ki jingleh bha ruh ki la bun, ki jingleh sniew ruh ki la bun. Tang ba haba leh bha te leh bha haduh ynda seisoh ka kam kan. Phi pyrkhat ka CEC ka don, nongtrei um don. Long doktor um don arngut, laingut pyrkhat shakri da ki phew hajar ki briew, kam dei ka kam kaba suk. Doktor um lah hi ra bapli, arngut laingut phin synshar baroh kawei kane ka thaiñ Ri War, um dei ra kaba suk ïa u pli. Da u treikam shisha te ka mut bad miet bad sngi um ïoh thiah um ïoh dem. Dei hi ban leh sap leh pap namar la jubor te ka jingkhia ka kam. Phi pyrkhat kata ka jing, kito ki bonded doktor shano ki jah lut ha Meghalaya. Haba ka jingpynlut ka pisa ka sorkar ïa kine ki nongleit pule doktor, ym dei te kaba khyndiat shisnem shisnem. Shaei ki jah lut kito ki doktor. Te haba ïadei bad ki skul bad ki jaka pule kumno kane kata, ki don ki college ne ki. Oh, na ïakren ha Pynursla ngi da ym dei ba don kine ki skul mission, kine ki skul seng. Tang kawei ka skul sorkar ruh kam don hi ra. Te kum phi ba trei kane ka jait kam welding kumno ka lait, ka don jingduna jingthut. Oh, man ha kine ki bnai ba la dep bun sa ka repair. Namar mynshuwa dang bat u James dang don ka load shedding, da dei ma kane ki bnai lyiur ruh ka load shedding ka dang don. Da la bat da uwei ruh u myntri, mih snem da ka repair, ngi ba trei kam hangne da ka lait ar sngi lai sngi shi taïew ngi duh sngi. Te ha kane ka jingthep vote jong phi, phi ïohi kane ka election kaba mynta ka long kumno? Namar ki don kiba ong ba lehse ka jingkylla ka lah ban jia bad ka lah ban ym jia shuh syndon. Ha ka jingïohi jong. Oh, ïa kata ka jingsngew paidbah ym lah ong phi kata ba ong nga ba sahdien ka jabieng. Pyrkhat phi ha sor da u nongsor u dang bieit, da leh da u tang ba ai kam pynroi u MLA ïaroh. Katba phi peit naduh u nongshad ruh u hap ïakhih, uto u All Meghalaya Downsar u hap ïakhih. Peit une u nongshna film ruh hap ïakhih bapli ban ithuh ka sorkar, ban ai ka sorkar ïa ki jingdonkam jong ki. Phi peit ki nongseng club ruh ym don hi ra kaei kaei ruh ka policy ka sorkar. Namar mynta ngi ngim donkam ruh ïa ka kam pynroi, to kum ban shu ong noh kaba donkam nyngkong eh hi kaba jingdonkam kaba khmat jong ngi ka dei ka policy. Phi ïakren ka education policy ruh ha Meghalaya to ka lah ban don tang ba kam treikam te. Te ka mut shi kti lah ban ong ba ka la fail shaba palat kane ka Shaba palat hi kan. Na tmie riat sha trai riat syndon hi kan la hap. Sha ïoh pisa ne em ha ka jingthep vote namar ki ïaid ba kata hana ba ki briew ki shah thied da ka pisa. Oh, ïa kata te ngam nang ong namar nga la ar term kane ka election ngam shym thep vote shuh phi, nga la ngiah namar ym ïa pei te ka rukom pyrkhat. Kiba bun balang bad ka rukom pyrkhat nga. Ma ki ki donkam pisa, nga pat nga donkam da kiwei hi ra ki jingdonkam ka. Namar ka sorkar jaka ban kan kyntiew ka khñiat pynban. Phi pyrkhat u nongpynphla ngi shane. Da u leit thiah hospital ai jingïarap u MLA u ïarap. Ha ka jaka ban byrñiaw kein ba kine ki CHC, ki PHC kiba la don shane kim treikam ta. Shu buh mynta da ka don ka shnong kaba pan sub center, ka sorkar ka kloi ban ai. Tang mynta aïu kato ka sub center haba tang ha ki CHC ki PHC ruh ym lah te ban treikam. Kan ai la aïu kato ka sub center. Tang ban ïoh kam u contractor hi kein. Pyrkhat phi mynta kane ka skim JJM. Ki bun ki shnong kim don tyllong um, te ka skim kato ka JJM ka treikam. Te na ai ngi ïoh um. Haba ka tyllong um don. Uto u pait JJM un mih um hi na. Shuwa ban leh ïa ka kam donkam shuwa ban shu buh ka um, shu buh um kato ka JJM. Shuwa ban sdang ïa kato ka skim ki la dei ban pynbiang shuwa ka tyllong um. Te un sa myntoi ka paidbah, hynrei te un myntoi hi tang contractor bad kin long man kito ki paid kin long jingwit man ïa ka ïaid ka ïeng khlung khynnah shnong hathar. Ngi hap ïa peit. Namar phi i ban shu leit thep vote matlah ngam sngew myntoi kein ha nga. Namar te lada uba la jop, uba bat kum minister ruh ngam i ïahap ïa ka rukom treikam, ym sngew myntoi hi la ban leit thep vote. Uba ïeng ruh um don nongrim ruh ym sngew myntoi hi la ban leit thep vote. Namar ka rukom pyrkhat ka ïapher, te na uwei u candidate sha uwei u candidate. Ka mut ka jaka ba kin pynshai ïa la ka nongrim ki ïeng ha rynsan ban beiñ briew. Ka nongrim la jong kim don ta. Ka mut ka jingbym leit thep vote jong phi ka dei beit bym don nongïalam bad nongïakhun election kiba biang. Nongïalam te ym don hi ra. Hynrei katkum ba long mynta ha Meghalaya ngi la donkam palat ka jingkylla. Katba ka jingkylla phin ïakren ïa ka takheiñ ïa ki seng saiñ pyrthei kiba don hangne. Ym don hi ra ba lah ban wanrah jingkylla ban shu ong mynta hi kaba ngi kyrmen ba ka ban lah ban wanrah jingkylla dei sa tang ka BJP bad kane ka VPP ka seng thymmai, tang ba ka VPP ruh dang khyndiat candidate te kan lah sha Nongpli mo. Te ka BJP ba la dei ka seng heh ka lah ban wanrah jingkylla lada ka jop bun kein. Hynrei ban ïakren ïa kine ki TMC, kine ki NPP, kine ki ei ki ei. Ujuh te u briew. UDP ki PDF. Ujuh u briew ba la bat ha ka sorkar 50 snem la don ka jylla da kito kijuh ki briew ki tlun. Na kawei ka seng ki phet sha kawei ka seng, na kawei ki phet sha kawei. Ban ong wanrah jingkylla hi haba uto u MLA ruh u sahdien hi te ka jabieng. Da u ai ma kane ka development ruh myntoi aïu. Pyrkhat u khun samla ngi um ïa donkam don jam. Ba la nang la start ruh pli hap bat wad sha khlaw. Namar ka lad ïoh kam ym don rta ha jylla. Phin da kheiñ kiba leit pule shabar, da kim bylla shabar la kut. La wan phai sha shnong, hap leit hi sha khlaw. Ka mut la ban ong kane ka jingbym ïoh kam ruh ka dei beit ka jingjahulum ka rukom treikam. Tang kawei ka policy ym don te phi. Ba ïaid ba ïeng ba hiar ba kiew briew te. Da kim pat kiew rynsan ngim lane ngim ïohi ha kine ki social media ki ei te ym pat tip rta te. Kiba kumno ka nongrim, ha kaba kumno ka nongrim ki ïeng, hynrei kiba bun hi long ha kine ki snem ba la dep. Ngi ïohi ha por canvass hi ken long mynta pat ban ba la rai palat kane ka social media ngi lah ban ïohi te lyngba ki social media. Hynrei te ha kiwei kiwei ki snem ba la dep te ngi ïohi beit da ki la kiew rynsan te ngi la sngewthuh une u ïeng ym don hi da ka nongrim long ha ki snem ba la dep te ki candidate ba ïaleh na shane. Mut ïoh 2 snem snem thep vote dei. Oh, la jong u MLA la jong dei. Hato mynta ngi i ka jingwan suk khlieh jong kane ka TMC hapoh ka Pursla. I kumno trai ïa kane ka TMC. Phin ïakren ïa ka TMC namar u briew ka TMC u dei u juh hi te uba la don ha Meghalaya. Ka jingkylla hi ka dei lada wan beit u briew ba thymmai hangta ngin sa Ngi lah ban shaniah te ba ka don ka jingkylla, hynrei u juh u briew u phet na kawei ka seng sha kawei ka seng. Ym don hi re, ym lah pynkylla hi re ïa ka jinglong u briew. Namar la kha ka kmie te ba un leh kumto, un leh hi kumto. U don ka sap na kato, kut hi tang kato. Lada jop da kiwei kiwei ki lah ban pher ka sap treikam hangta lah ban ïoh jingkylla da kumwei. Hynrei da u juh u briew te phi pher tang ka seng, ka seng kan leh aïu. Baroh shi katta ka jingwan election MLA jong phi u la jop ïa kane ka Pursla dei san term dei. Issue ki jingkular kiba ym leh. Pyrkhat ka border hat. Kata ka border hat ha kane ka election ba la dep kan. Kane ka 2018. Kata ka border hat, shathie sha war, shathie sha border. Kaba la khluit bha hi kan kata ka issue border hat. Katba mynta pynban ka hat, kito ki ïew ki hat kiba don shito kiba shait long malu malar mynta ki dam syndon. Kawei, Sa kiwei kiwei ki ri ki ïaleh ban pynheh ïa u pud u sam. Ha Meghalaya ngi u sorkar uba long sorkar ha Meghalaya u ïaleh ban pynrit. Na Bangladesh ruh u shah tuh, na Assam ruh u shah tuh. Te phin ïaroh ïa ka sorkar, long da ka sorkar ka pynroi da ka ram ruh ïaroh beit. Kito ki jingeh kiba ngi la mad te kin nang kyntem hi kin nang heh. Mynta ruh ngi shu ki paidbah na ka thaiñ Bungsla de ka daw ki ruh ki ud bha lyngba ïa kane ka surok ba sniew hangne nangne na ka thaiñ Wahkdait sha sha. Phi i. Sha Dawki. Phi i da ïakren ïa ka surok. Ka surok. Ki shait ong te ka bud lum ka ïoh ka kot. Katba da peit ïa ka ym dei ka bud lum. Ka dei man ka nongkjit ïa ka ïoh ka kot. Pyrkhat phi man ka shi snem man ka ar snem hap repair ïa kajuh kajuh ka surok ka. Jaka ban ïoh ban develop shawei shawei la lut ong ka haba trei surok. Te ka sorkar ka leh beit hi ïa ka surok namar balei ïoh kam kito ki contractor kiba support ïa ki ha ka por election. Nga trei ka seng pyrthei dei ba ka seng pyrthei kaba phi i mon, ba phi shem. Ha, haduh mynta nga pat i mon hi ra ka pok. Namar katba ngi pat ïohsngew ïa ka nongrim candidate ngi pat nang ban mon te long ha nga kane kiwei kiwei tam tip ra. Kiba ïa beit pisa. Hynrei nga te nga im da kaba bylla, ngam im hi ra na ka pisa election, ngam im hi ra na ka kam contractor kum kiwei kiwei na kiwei kiwei ki jait kam. Kiba ïoh na ka sorkar ngi ba im na kaba bylla sngi te hap burom ïa u malik. Te ha ka jingjied jong phi phi kham mynsiem nongrim ha ka nongrim jong ka party ne jong candidate? Phi ong ka Da kaba ha katno katno ka party ruh haba u briew uba sniew te phi kheiñ kata ka party kan bha. Da ka party kaba bha katno katno ruh haba rung uba sniew te kan sniew noh ong. Kane ka jingbym ïoh thep vote, kane ka jingbym teh thep vote jong phi ar snem ne phi ong. Mynne phi ong ka treikam. Tyrwa hi tang 2000, 3000 te ngam kwah hi ka. Ki shait don em pat kiba tyrwa? Ym don hi ra. Long lah ban don hi ra. Kito ki snem ba la dep ki don tang ba da tang 2000, 3000 ngam treh hi ra ban leit thep vote nga. Namar 2000, 3000 dang ïoh hi phi da u ai man shi lak te lah ban kum leit. Lah ban kum ngop te. Long shi lak pat ïoh ïoh phi ngi ba bylla. Hynrei da ong 2-3 hajar te ngi ba shu bylla ruh dang ïoh hi te. Ba ngop ïa kata te u beit hi kin. Long ba dang sahdien ka jabieng kumba ong nga mynne. Rta thep vote jong phi bad ka jingtreikam jong Bah Prestone 20 snem kum u MLA, kaei ka mat treikam kaba phi la ihun tam bad kaei kaba phi i kthang tam ïa ka jingtreikam jong u MLA? Kaba ihun tam don hi ra kaba i kthang suda. Kiei kum, kiei kita kiba i kthang? Kumba ong no rangbah mynne ka civil subdivision. Haba tang kata ka civil subdivision la dep plie te la 3 snem 4 snem. Kita ki office kiei kata ka civil subdivision ïohi. Sa man ha kane la ïohi ha khubor ba u plie san ne hynriew ne saw tylli na kito ki mawnongrim. Namar da shu plie, shu plie u maw bym kha te u sah hi u maw phi. U maw um kha. Da phi plie maw te u sah hi tang u maw. Namar u briew kein uba donkam ban treikam. Te phin ong kaba ihun ruh ym don hi ra, kaba kthang ruh ym don hi ra. Da u paidbah ym ïa sngewthuh te da kthang tang nga shimet ruh ym myntoi hi ra. Haba u paidbah u dang ïa ïeit eh, te u sngewburom eh ïa kato ka 500, kato ka 1000, kato kaba ai pisa ba leit hospital ba ei. Ka mut phi kum kita kiba ïarap ba hospital ei. Phim da mynjur kein ba u MLA un leh ong ko. Te phin mynjur kumno haba kine ki CHC, ki PHC, namar lada biang kine ki jaka sumar kiba la don pa shane ngim donkam kiew Shillong da u briew u nongwar ngi long uwei ar u lah ban donkam hi phi. Hynrei la phi peit ki jaka sumar shane sha war ngi ki jaka sumar sorkar. Kim treikam ei ei. Kiba leit pule shabar jylla, hynrei katba ha Meghalaya kyrduh noh. Ym tip pat kein ïa ka daw, tip ba ym don pisa ka sorkar ban ai kam ne, tip ba kim ïa treh trei na jylla la jong. Ban ong ki briew shane long nga dang ïohsngew hi kein kiba ïakren, oh, to te uba lah u leit mih ïing briew u leit kumta kumne, hynrei ha nga hi ngam don jingmut te kata. Namar kat ka kyrdan MLA phi pyrkhat ym dang ïoh por ban leit ïing briew te kam don jingmut phi. Mon khublei ti ïa ngi paidbah namar ka kam kaba la khia ka kam MLA. Ym dei ka kam malu mala. Wat tang u rangbah shnong ruh lada u kit khia ïa ka kam ym lah beit. Da u MLA phi pyrkhat, ïoh por hi leit ïing briew, mon khublei ti ïa ngi paidbah. Kata kam don jingmut phi. Kiba dang pyrkhat kumta ki pyni ba dang sahdien hi ka jabieng. Kata ka jingsahdien ka jabieng ka la kynthup lut phi. Da u MLA u lah ban leit ïing briew ruh ïaroh. Pynroi ka sorkar da ka ram ruh ïaroh. Shna surok khlem ïaid hok ka kali, shi snem ar snem la jot ka surok ruh ïaroh. Shna kito ki sub center khlem don doktor ruh ïaroh. Long shu ïaroh beit kat kaba leh ka sorkar, kim pynkhap te kaei kaba ngi donkam. Pynkhap ha ka por Covid ba u paidbah u jynjar palat, u da jynjar palat hi, ngim ju bna MLA. Ngi shu ïohi tang ha kine ki news ba phah bam ja, phah bam ja bad u jhur la kut tang kata, ngi tang ka ïew ruh ym lap te na ïa ïoh jhur. Mih shabar shnong ruh rangbah shnong ym shah. Namar ha katu ki por shane sha War ngi te bun phi ki shnong kiba da tieng shisha. Tang mih na ïing ruh ym don hi ra ba shah. Ngi ïa bam ja bad u jhur ruh ym ïoh jhur hi ra. Modi, Hyundai. To ka Modi te ngi ïoh. Modi te u la leh bha phi, da kheiñ u MLA te ym bna hi ra. Tang kata ka kyrteng MLA ruh ym bna hi ra. Long ha Pynursla ngi kein. Da shu peit ka roi ka par ban ong ha ki shnong ki thaw. La cover hi lut kane ka bylla shispah sngi. Kane ka NREGS. Kaba ïohi ba da roi shisha te dei hi kane ka shispah sngi job card. Hynrei lait nangta te. Ïa ka khubor jong phi phin ai la. Phi i, kata ba ong ka jingsahdien ka jabieng. Ngi la da kheiñ. Ngi kheiñ beit ba kaba donkam eh hi dei kaba development. Katba ha ka jingshisha kiba donkam ïa ngi ki dei ki aiñ ki kanon. Phi pyrkhat kat nang mih ki sngi, ngi ka Meghalaya ngi jaka ban nang kiew ka nang hiar. Phi kheiñ ka pule ka puthi, mynshuwa la ïoh nam te ka Shillong ka kata ka jaka pule kaba la bit hi kein. Katba nang mih ki sngi nang hiar, nang mih ki sngi nang hiar. Bad ban ïakren ïa ka pule puthi lei te la ïa phi kheiñ. Peit na kito ki report, kito ki NITI Aayog, kito ki ei ki ei ki report. Ym don hi da kaba tang ban jan bha ruh ym don hi da, kiba da sniew eh syndon hi. Kiba da i da palat hi ka jingsniew. Long da shu peit te i duh mynsiem phi ngi kiba dang rit ki khun ki kti long. Ki paidbah. Jaka ban peit ïa katei ka 10 snem shakhmat ki peit ïa kane kaba don ha kjat la jong. Hynrei kaba donkam ngi mynta long ban peit ka thong shakhmat. Namar ngai ban kheiñ hi, ngai ïa lade la kut hi te. Pyrthei ïa kloi. 70 snem da im slem eh. Mynta 40 snem duna, sa tang katno snem im, hynrei ki khun kiba dang jrong ka lynti ïaid. Thank you.